Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Roberto Martinez ulapen bana ba ino ya ka shuki coach jongka Portugal hadien baka jingele kai jongka haka FIFA World Cup kalakut no daga jing shah rem ka basngausi haka Spain da waila not haka round of 16 daga bakhot ikani ka jing shah rem ka jingkut jongka jingkala Martinez ulaong baka jingete kular jong kalakut no nabynta kala dei ka por ya ka senjuk football jongka Portugal banthung yo nong penyai bathamai kani ka jingpan bana kala mi tang khandiat por hadien baka Portugal kala shah penlim haka Spain ka bamaljan barhadien ka jingjob bala dep jong Mikel Moreno haka jingla kai knock out ka bajur bah habakren hadien ka ka bala pauru bakan dei ka jingla kai bakhaddo jong Cristiano Ronaldo haka World Cup Martinez ulakam baka jinghap jong ban yo ka trophy kam shimla ino satya ya ka daw yagwan beteng ya ka jingya khun ngalawan sa Portugal ban job ya ka World Cup bat nga perkhat bah klem da job ya ka kam don jing bot ban beteng long Martinez kabut baru presiden menta ki dan kalat banjit yaw nang penyat bathamai ka jingate jonga ka kut menta kasngi amdan isu banong Martinez ula pentikna bakam shimla don kanu karai ka bakhaddu shaban stang ka te lumpung rei upen pau ba ka jingsha rem ka Spain ka de ka jingkut jong ka por jong bat ka Portugal hoi ka de ka jingela kai ka bakhaddu jonga nakabenta ka kanhon yela kai jong ka ri Portugal ulaong ngasngau sarong Shibun ngalasngau balapriang sngo bahaya ngakum tang uwei pat Bri U na Portugal hakarukom ka basngau tanat Shibun kalalong ka jing sngo bha ka telong jong ka jing sngo sarong bat ka jingkit khli uni orang yela kai basan foi snem karta ula ai buramru da ka jing sngo ya Cristiano Ronaldo ubala khmi lenti baun la ban yela kai ya ka jinga khun bakhaddo jong ka prathai hadin baka Portugal kala sha penremno kaktin ai Khublei namar baula long kapten ubalong ka nuksa long Martinez ya Cristiano Ronaldo amtang hakaliang ki kol ki jingkhen jing dia ki kren hidaladi nrei wad hakaliang ki jing erap ru kade ka jing IT jong man lakasngi karukom im bat pen Hiar men sim jong haka football ude ka nuksa bat ka bangi dei ban rakhi Martinez ulapoh Portugal da kawai ka thong ka basai bha ban pen poy ka nam la do jong ka World Cup ka baningkong jong ka ri haka kot tang khandiat li ki kan hone la kai perthei ki bapaw ba ki kham khlan ka Portugal ka dan ki sap ki bapaw nam haka perthei haman la ki tanat nado Bruno Fernandes play jong ka Manchester United Bernardo Silva player jong ka Manchester City ubala le Real Madrid menta baru Vitinha ubala kai na ka Paris Saint-Germain PSG haka jing la kai pedeng hado ba Rafael Leao player jong ka AC Milan baru Cristiano Ronaldo player jong ka Al Nassr haka jing khun persha henre ka por jong bar kawai ka jing kan tho kam shim la ja shisha satya ka Portugal bun sin ka paukum ka kan hon ka bala karkhu taki breu ki paw nam rei kadang wat ka jinglong bayetli Martinez ulayaine Ronaldo hado karta ka pasapho snem jong unong ela kai bun sin ujutei ka jing ela kai jong saudong jong baru kapten watla ki jingkhot ki nang roi ban yo unong ela kai bakham samla bat kham khlan bor haka jaka jong kadau Ronaldo udang beteng ban penmi ya ki por bakong san kan thup ya ka kol ka banengkong jong haka World Cup persha ka Croatia ka Portugal ka juyale ban telakam ya ki jingela kai persha ya ki kan hon bapaw nam kata karukom kala paw yang persha ka Spain ka Portugal kala yada da ka jingslur haki por bajrong henrei kala yale ban pen bor yaladi da ka bol haka bakhaddo kala remno ha ka jinga khun ka ba laj jong Mikel Moreno hadin ka weipat ka janmit haka baka jinga pher kala paw bakalong ka bakong san ladaw Martinez haka bakut udei unong thung ubabakla ne tang weipat coach ubamla ban playlat yakapateng ka bapla jong ka Portugal kanang long ka jinga Grand Slam hadin bolami no